Step ke besuk ke bakamen sasisian na kamata jongpi baro ki paralog ki bakpej ke bakmit ya kani ka program na kaliang juga Good News TV ni ai kublai ye pi ha ka kerteng ka jong utrai bonong pen im jongi u Jesus Christ ha kani ka step ka bamenta pat ka kubor ya ka bangin yo ya ka bangin ya puson kalong na ka kitab Deuteronomy kalanong ka bapra ka dekat ka bakat wei ngan pen pule hadu ka dekat ka bakat sao Skap ikini kikentien. To sumar yela di bayok men klet ya utrai bau blai jong me. Da ka baklem da sumar ye ki hukum jong u. Bat ye ki jing bishar jong u. Bat ye ki an jong u. Ye ki banga hukum ya meh kan gasngi. Bayok anda melala bam bat mela kedang. Bat mela tau ki ying ki babha. Bat la shong la sa haki. Bat haba ki le roy ki masi jong me ki lang brot ki jong me. Bat balaman bon ka rupa bat ka kesiar jong me. Bat balaman bon barok kat ka medan. Te hadien kata ka donut ka jong mai ka das ngau krau. Bat men klet yo trai uba ublei jong me. Bat ka phang pedeng ye ka bangin yo ye ka pan ye pusan lengkot lengba jong ka step kalong sumar yala de bayo ngi klet no ya ublei. Sumar yala de bayo ngi klet no ya ublei. Bon sien ngim ju kampoi kan mau. Ban perkat i kejing sniu bat kejing ma. Kiba mi na kabangil klet bat gilandet no yo blay. Bat don bun ba ki briu. Kiba shim sting ba ya kani. Bat kim ju kan mau ban aingu yo blay. Hakaba u blay ula kerku ya ki. Lakalong haki kam ya kaba maki kitrai. Lakalong haka bela ka sngi. Lakalong haka kitnong ka jongki. Lakalong haka jingkot ka jingkia ka jongki. Ni kaba u blay ula kerkuru. Ya ka ying kasam ka jongki. Ni wat haka bau blay ula kerkuru ya ka pinyo ya ka bantai ya ki yin ki sem ke jongpi ni ka pilaroi kerhai ru ka spa ka pau ka jongpi im jukan mau ban aingu ya blay henry deitat onda haba blay ula tenju ya ka jingem ka jong haba ka jongpi ngi kendit thrat hang ta wa pleng ngi don kam ya blay ngim dei ban klet ngim dei ban lendet ya blay kat mau blay udang kerku yang ni kan mau bangim dei ban klet ye ulan nuru namar ka jingklet yo blai kapan long ye kejumut kejung perkat kejongi bangin jengai no na u ka jingklet yo blai kapan long ye ngi bangin perkat tang na kamta ka jing mentoi ye le de shimet bar ka jingklet yo blai ka sup ha ye kejing sniu bakin kharoi ru ha ka jingmut ka jing perkat kejongi namar kata kat ba ngidang sngo thu ye kejing kerku kejong ublai to ngin nang ru ya kabangin aingu ya ublai hakani ka kitab Deuteronomy klon ka bapra dekat bakat wei du kat sao ya thu yangi ba ublai umaham persyak ki khon Israel bakim dai ban lendat no ya ublai lani kim dai ban klet no ya ublai namar dai ma ublai alam no yaki na kata kari juga jinglong merau leng ba Moses ban akani kelenong ngi iru ba ublai u kwa ban yalam ya ka jingmut ya ka jing perkat jong ki khon Israel bakin sngongu ya ublai bat ya ka bakin siu keliang ru ya kata ka babha ya ka ba ublai ulale ka jingem ka jongki bat kinangru ya ka ban sngongu ya kita ki jing bha ke jong ublai ya ka bolai alam ya ki ha kita ki sau phau teli ki jing ya lenti ki jong ki hari khalau henry ke ka bangi ngi yo i kata ka jinglong jong ki khon Israel ngi i pen ban tang ya kata ka jinglong ka jong ki kata ka jing khnyum ka jong ki ngi i ya kata ka jing artatien ka jong ki ngi i kata ka jing kran persya ka jong ki utrai wala da ublai wala pen isi bon ya ki kamba ha kata ka jing ya lenti ka jong ki ha pedeng kata ka jing tangan hari khalau ublai wala pen hap ya ki ya ka mana ka jing seliang ula pen mi itu ki ki babang nak kita ki mau siang baru ula pen bang ya kita ki ki baktang jong kamara bat ula ka ru arliang ya ka doriau ka basau bat ru urishot lo bat urishot lo mensngi bat urishot ding men mit kila long ki banelam lenti ya ki bat ki jan ki jong ki kim shemlaman rem ong ka ktien ka jong ublai bat ki kejat ki jong ki kim shemlaat hakata kejingya lenti ke jongki sau posnem henry langkat taru kelai ki kamba ke jong ublai kimnang ban aingu ya u ya ki brio ki bom singongu ya ublai kan ma ba udan la ka jong ka benta bat udan la ka jong kanong ban sempat ban pen shitom ya ki lara kim dan kata ka jing singongu lara ngin puli ya ka kitab jing khen klanong ka pa ar phoi ka khot ka ban riu bat ka ba nyau ke thu yangi namar kata ka jing bom singongu jo kata ki khon Israel bat ka jing pen jing kran persya
Bat kajing landet kajong ki yo ublay. Ublay udan la kajong kanong ban ayaki. Bat ya thu ni kaktian kajong ublay bola pa ikatiki sending. Ha kategori klau ban po iki kon Israel. Bat ya thu kaktian kajong ublay shibon naki. Kilayap no. Ha kata kajing syapu. Ha kita ki sending. Sumari la de bayok ngi klet no yo blay ngas ngau syap tiang gi hemen pat ki para ki jonga bayok ngi ru ngi don ye kani ka ju karu kom perkat ya ka bangi nom ngau tho te kita ki jing ai ngo ki jong ublay ya kita ki jing kerkhu ki jong ublay bola kerkhu ya ka jing em ka jonga bat ka jong pi wala da ublay ula kerkhu shibon yangi rebon sien ngim nang ban ai ngo yo blay Bayo anda bangila ngobit bangila ngobiang. Bayo anda bangila te ki ying ki sem ke jongi baru ngila roy kita ki jing don ki jing em ke jongi. Yo ngi ong ba kadi ka jing la ka jongi, kadi ka jing nang ka jongi, kadi ka jing tray shitom ka jongi, kadi ka ep ka jongi, kadai ka jing strom, ka jing tray shitom ka jonga hi. Kadi kan mau ye kini ka wei. Haba ublay uang. Badingin puli na katuka kitab Deuteronomy lan ka pra. Kadekot kabakat pra wong long manga ken uba aibor ya me banio ya kaspa kamdei ka jingla ka junga ba ka jong pi kamdei ka jing trai hitam ka jonga ba ka jong pi henry ka dei ka jing ai ka jong ublei baro ngiyo pediang kilong ki jong ublei kini ki jing yo pediang ya ka ba manga ban ma pi ngiyo pediang ki dei ka jing ai ka jong ublei wat kani ka jing imru ka ba ublei ai yang ba dia pi Kadi ka jing ai ka jing ublay. Ken mawi ka ni ka way. Larangi kren meng. Larangi kren sarong kanu ka nuru. Ba kadi ka jing la. Kadi ka jing start ka jong nga. Ba ka jong pi. Henry kan mawi ka ni ka way. Lada ublay usyim no na nga. Ba na pi. Tang ya ka jing kwat ka jing kya. Ba kita ka jing don ka jing em ka jong nga. Ba ka jong pi. Ken long le no ay. Ngi ki beriu kan mau. Ngilong tang kinong pediang. Bat kinong pendon kam yaki. Ngim dan hok ay ruem ya kabangin kam try kata kijing kerku kijong ublay Henry kaba mangabat maping de ban le kalong tang ban ay ngu ublay upol uong laringin puli na kasti ka baar koren lanong ka ba khandai ka ba khatsan wong tolong ka jingu ya ublay namar kata ka jing ai jong u ka bomla ong shu Kajing ai si kakam kajong ublay kan mau kalau ka way kabadon kam nakabenta kajing im kajong ikum ki khon kajong ublay bat ya kabangim day ban klet ya ka lano ru kajing ai si kakam kajong ublay kam day ya ka ba ubriu lani ka briu kin shu ai tang ban pendep ila kajong ka benta tang ban shu ai ban pendep ila kajong ka kamram lani kam day ka ba ngishu penbut teneng lani kam day ka balong da ka mensiam ka ba arsap Hari kadai kajing sngau thu jong kajing kadai kajong shimet bat ublay. Bat nak ba ublay u lakar khu yang abat ya pi. Kadai ban mi nak kata ka do nut. Ka do nut nak telong ka do nut ka ba khot kan. Ya ka bang manga bat ma pi ngin ai sha ublay. Kajing ai sha kakam kajong ublay kan mau kadai kajing sngau thu kajong i. Ba ublay lakar khu ya kita ki kam kajong i. Namar kata ha ka bangi ai sha kakam kajong ublay kan mau. Bakam day ban long da ka mensiam ka arsap lani da ka mensiam ka baknyum laringin puli ne kaktian ka jong ublay ar koren lanong ka bakndai ka ka bahnyo bat ka pra ka ong uway na pi kat ba utmu halaka donut kumta un ai om na ka basnosi lani na ka papenbor namar ublay uid ya uba ai da ka bakamen ken Kum ki khon ki jong ublay hatung la jukli la de lakata teli ki postnem lakata teli ki snem ya ka ba ma pi pla shakri ublay pila ai shakakam ka jong ublay kala judon mo ka por ha ka ba ublay upel eranya ka yi ka sem ka jong pi kala judon mo ka por ya ka ba ublay upendu jingkermen ya ka yi ka sem ka jong pi Ni kala don mo kapor ya kaba mapi pin ong ya ki khon ya khon gini ya ano ha kani kamiet namar bangim don ai shu ban bam ngim don khau shu wat tang ban shat ro ni man la kaba mapi pi siam ya ki pliang pijukan mau ni em yu ublay ban ai ngu yu ublay namar ba ula kerku ya pi ula kerku ya ka kam ka kti ka jong pi ula kerku ya ka bela ka sngi ka jong pi Namar long ma utan rai jong ke jing kerku. Namar kata banging ngau thu ba ublay ula kerku yang apa dia pi. Tongin nangru ban ai ngu yu ublay.
kasam ka basis pa alai ko ko men sim jonga tukar khu yu utrai bat wat klet ya ke jingle bha jong u baro ublei uba manga ban ba pingi mane kan ma umju pen le ran bu kho yang ba dia pi ya kita ki ba i ya u ka jingker khu kan jia lada ngi kan ma ublei bat ka jingtim ublei ru kan jia lada ngi lendet no ya u kan mau anda haba ngila bam ngila kedang bat ngila roi shibun ka jingdan ka jingem ka jongi kan mau ru bangin aingu yu blai sumar yala de bayo ngi klet ya ublai ngai scam leng ba jong kan ni ka jing slok ban pen kan mau yang ba dia phi bangim dei ban klet lanu ru ya ublai sngo tho ya kan ni ka wei aba ublai ula ker khu ya phi to nang ru ban aingu ya ublai yang ngai scam leng ba jong kan ni ka jing slok na ka tien ka jong ublai to kan ya rap nang kersan bor kan pen kan mau ru ya phi ba nginang ban aingu ya ublai bat ya ka banginom klet no ya u lano ro ublai un ker khu leng ba kan ni ka khu bor ka balengkot ka bangi os ngau bat ngisngap ha kan ka step tungina duai ublai ba ukpa jongi ba habnengi aingu ya me atrai ba mala ker khu e yangi ya ki kam ki kti ke jongi ya ka jingiem ka jongi ba man la ka sngi badru mala ker khu ko kan rat ba e mala paniyo ru hangi ya ki met ke bakot ke bakya ngilong kumni ku bangilong atrai ngisngau thu ba ka dei tang ka jing e ka jong me ba dia rap yangi nambar kata banginom klet no ya me ko kan rat e lanu ru bat ya rap ru yangi baro ko kan rat kum ki khun ke jong me bat kerpang e na ka banta jongi ki ba pet ba kmit ya kan ka program ya rap ya ki ru ko kan rat be bakin sngo tho bakin nang ban aingu ya me ker khu ya ki ko kan rat be ya rap ya ki long rengkat lembat ki ha ki por baro ker khu ya ka kam ka kti ka jong ki ko kan rat be ker khu ya ka bala ka sngi ka jong ki ya ka kit nong ka jong ki ru bat ker khu ya ka jingkwat ka jingkhya ka jong ki ru laki don hang nu ru ko kan rat be yang ngit scam men long rengkat lembat ki men ai bor ya ki men kershan bor ya ki paginam klet no ya me lano ru long rengkat ba kan ka por ko kan rat be ka jing em ka jongi ya kini baru ngi duai ka teng jong Jesus Christ amen.